te sngeu bhakiar na kini ki kam thok ki kam syukur te lada pikwa ban penduk jaj kini ki kam thok kam syukur lada don baterwa ai kam ai jam ya phi ki bahap pan siu pisa kata-kata kabumut kiar na ki kamut tangkam ta ngilala ban penduk jaj ya kini ki kam thok kam syukur henry nga bat phi ngingit te ya ka jing thok jong ki breu ya ka jing syukur jong ki breu te nakata kadau kan ba kini kinong thok kinong syukur ki purstat ngai i menta kimi shat kini kinong thok kinong syukur nga pedang so bhai phi such a sin ki perlok ki perjor ki be e ki jonga ki bujuk kersian bagi video support na kapor chakpor ha kanika channel ka jonga tengah karpat ya phi ki tu ki bedang thamai ngau bha subscribe ha ni ka channel juga balai ka teng siam mersing khnang ba pinyo ki video ki ban upload thamai na kapor chakpor te ha kanika por perlok ka e ki tak banta ka bang ko ban keren ban pensyai la ne ban pen sing thu shapi ki pajba jong ka jala me khalia ka jongi bo philai i ne ka por sha ka por kimi kini ki kam thok ki kam syukur ki kam lute nalor ba ka jingduk ka ban henry nang duk shushu dang don shushu kini ki ba wan pen big ban terwa ai kam ai jam yanga bat yapi te kumba pilai i wei ne ki rong ba de youtuber ro bala pau ita ngangit pilai itu bara-bara ide iba ps lengdo i buju sneng buju krau buju pen ilanti yanga bat yapi i baju ai nuksa yanga bat yapi henry na lor ka jing penmi jong i ba ps lengdo ya ki video nakapor sakapor ya kini ki brew talk ki bersyukur henry kat badang penmi ya kita ki video mo kat badang penmi i ba ps ya kita ki brew talk ki bersyukur tekani galong ko kumba pen i syai mo ba kita ki brew ki ba talk ki bersyukur manta kilas dang ban mi shat namar ba balai ka na pi balai ki mi manta shat namar ba pitip kai ka daw don ki bala sya pengop asya penbit bantarwa ai kam ai jam ha ki kam sarkar ba pher ha ki kam kiliang pulit ne kiliang bonjat mo iki security ai teka mut ba henry om judon ba mi syakmat teka mut ba kiniru kidon dia kata kajing sa ha ko umdum akim dut ban mi syakmat kila syukut pe hi kam tu namar ba kila khen be ba numla le e show te henry manta na ka jinglej lej jong iwei arngot sha i ba ps lengdo ban pensyai syanga bat sapi ki pajba te kemut ba henry manta gedang sedang ban mi shat gini kam thok kam syukur na du ki ba jo ki baju ailun ai yerongo ki baju ailun ki baju ai ramru ki basdang ban thok ban syukur te henry nga no yapi ba ngim dei ban ngit ya kum gini ki brew ki bathok ki basyukur lada phi pet ya kadur khmat chong uno brew lane kano kono ka brew lada phi pet persya ya kadur khmat ka jongki phila ban tip ba ki de ki nong thok ki nong syukur ubriu ubathok ubasyukur lane ka briu ku bathok ku basyukur phi layo i lupa ya kadisan jong kadur khmat ka jongki ba kide ki nong thok kata kata jingsya tebat phim dei huru ban ngej ya kita ki briu ki baterwa ai kam ai jam ya phi ya ka ba phi hab ban thep pisa shwa kata phi hab ban siu shwa kata lada phiyo ban siu ya ka pisa syata ka ba phin lek wat kam phin le ayu shu ba phin wat kam haba phila don ka pisa kata-kata ban lej ai hadu saulak sanlak nrulak nyolak marwei ban lej ai pisa sya kita ki nong thok ki nong syukur tikapen isyai ba ngila biang na dong hadong ken namar ba ngila yo ban ai wat sya ki bru ki ba thok ki bersyukur te handre ngam di banga ben ya kita ki bru ki ba lej ai pisa sya kita namar ba makiru kamde kita ka jingle khnang ka jongki handre de hi de gini ki bru ki ba thok ki bersyukur
Tihan rai kumno ban la ban le ban penduk jat ya kini kinong thok kinong syukor. Kababut ba lada nga ban mapi ngimnget ya kanu ka kam kaba kini ki breu ki wan tarwa ba hab ban thep pisa kata-kata haswa ban lek jon ya kata ka kam lada phim nget chu ye kum kita kani deka basuk bangila ban penduk jat ban rat dengkong ya kini ki kam thok kam syukor ya kini ki nong lote kata pangakwa ban keren syapi ki perlok ki perjor bat lada ngim ngechu ye kini ki breu ki baterwa ai kam pulit lani ka kam security lani haki kam sorkar baper mo bakini ki breu ki thok ki syukor ba lada ngim ngechu ye kata am tika bumot pa kini ki baro kindu jaj no chesendon kindu jaj no kindu kindam no te henry lada pinget tiga bumut ba kani kandang kharoi hang ne hapo ka jala ka jongi des ngau ba phi ki perlo ki perjor ki khun samla ki longkmi ki longkpa ki bawat kam wat jam la phi ki longkmi ni phi ki longkpa la phi ki khun samla kan thei bat sanrang ngim di ban ngej bit mo ya kata ka jing pen bit jong kita ki nong thok ki nong skor ya phi knang ba pin ngop hakata karukom ka babyang banyo ban bam ya kata kas pisa ka jong phi maki kila ap khmilan thi dik banyo kloi ban bam ya kata pisa ka jong phi de chesini ba phila ai sigini kinong thok kinong sukor wat nom khmilan ti ba phinyo byang ya kata pisa ka jong phi ana mar kini kinong thok kinong sukor mantakin le mentakin le kat nongut kinyo mo sibuk kunuksa kinyo spongot nang tupat henry kata ka kam urlong te ka mumut ba ka kam jenjar ki banyo te henry kat anda kila yo briu biang ban penbit katu ko pisa ka bab ki la dep sim yepi kala lut no kila dep bam no kan te ka mut ba pinam la shu banyo ne ya kum gini ki briu hi ka mumut ba la dep phile kam no ru mla lei na mari ka pisa tem yo shu shin bladep ai te ka iga boy ngide ban le ya kum gini ki breu ka sorkar mekhalia ngakarpat ya ka sorkar mo ha ka jingelam jong ka National People Party NPP kala de ban sim khia halor jong kini ki kam thok ki kam syukor ba kum no ka sorkar ka ailat ya ki ba kum gini ki breu ki ba thok ki ba syukor ki ba tarwa ai kam security lani ki kam pulit lani ki kam baper ha ki kam kikam sorkar mo kikam sorkar baper kini ki breu kiwan ban penbit ban penbang sya ki pajba jong kajela te ka sorkar kala de ban sim action halor jong kani ka sorkar lada lap ye keno ino ki breu ki bale kumta ka sorkar ka de ban ksat patok sijunom kata ka de ka bapiang ngim de ban ailat ya kum gini ki breu ki bathok ki basukor kiba jumlin ban thok ban syukor kini ki breu thok ki breu syukor kidai ki breu ki bajatu ban trei ban kata ban lej bala ban lej sngi ngayo i na kapor ya ki video jong iba PS lengdo ba isat keren ye gitu ki breu andai la iba PS ila tekwit bhaya ki ong ani ba pang email ba pang email kamta ba khen kejat ba ur kamta kilong kumta ki ai daw kumta henry la da pang ime ipang in sa thok no igibreu gini thok no igibreu kata tage kadi ke bomlong kan kata kadi ka kam ka bomlong tingi di ban sngu thu shai hang ne ki perlok ki perjor khamtam ki khon samla ngim de shu ban bit ekum gini ki jaj breu te kani ka kam thok kam syukor kai stream thik kum ya kitu ki company kitengpor kitu ki company ki ba pilai i na kapor sakapor hakiran san social media mo pilai i na kapor sakapor ba kita ki company ki basu trading kam to mo kamot pilala banyo de ki hajar de ki arle hajar ha ka simit pi ka company ayu kata ka bayo hadu arle hajar simit pi yang kan mau ya ka heavy te kam to kan tenang ta kini ki company kini kebun jaj mo kitu ki company menakan niro arjar arhosan ro dang mi kitu ki company ki ba
kiba like no kiba tang supet film mo si minit minute pilayo ban arspa lane spa tangka pilayo tang si minit minute ne lai teli video lani gi bashi minute lani gi balai posakan pilala banyo adu arspa lai spa ha ka simit te ngan IP gitu gijat company lada pikwa ban join kemut bapin hab ban tep pisa kata lani hajar lani san hajar lani sipo hajar kalong kupta pi te fide ban sing thu shay hang ne ki pat ba jong ka jala mi khalia ka jongi kenang bangin laj nigi jing bat kicing jenjar nalor ba kacing kerduk jam nalor ba kabala kasngi ka jongi ka hir ha kamar bam kamar di ka kiu man ka sngi shat henry ka bible ka bai sngi ka jongi ka hir chi hir te ngidi ban sngi thu bang ngidi ban pen klanya kata ka bor jabing ka jongi ngimde ban kwa than dia ketigi kam ki bom long ngide ban perkat hi bangan 3 minut ngan 3 sitom ya ke ka bang ayo ngade ban hun pi ya katu gajing perkat ke balal don bak kali pi gamta lat ka kam gamta don batarwa kam ye pi la be ban yo kata ka kam ye pi tang ba pi hap ban thep pisa kata pi ha ka jing duk ka jing kerdu ha ka jing duk ka jing kerdu lej banda ya ka jaka ka puta ha ka jaka ka bam yo ye ki khun ki kti mo Henry katu ka jaka la de bandi ban lej ai sakit lagi nong tok nong syukur pis ngau kumno ngau pang met kadon kata kajing ngau si kadon kata kajing ngau ketang kajing pait danut ke bak krau bah ha kajing im ke bangiman te nak kata kadau ladang ikwa ban penduk jaj ya kum gini ki jaj kam kinu ki kam ki batarwa ai kam ye pi lani ki kam security lani gini ki pulit mo ki kam pulit lani ki kam sorkar baper ki badawa pisana pi lej bej marmar sya thanat lej bej marmar sya thanat ban lej bu sundan ka FIR kata ka de jing sya karpat ipi ki perlok ki perjor lado no breu batrwa ai kam ya pi badawa pisa pi kata kamut ba lada pi ai pisa kata kamut pila banyo ki kam kamut sim no to phone number nat kam no to phone number lej ur thanat ai sna da ka FIR kan lej ajing tips non shaki pulit knang bagini gibru kinamla ban pen purstet lane ban pen jenjar lane ban pen kordit sha ki wei pat ki perlok ki perjor lane ki prado ki prasnam ki jonga ki jongpi ngaha bang apet ya gini kisngi ki bawanta ngas ngau thu ila de banga di unong bala misteri ubasu bala manta tang supoi te yo laya thit jhur laya bamedi laya lot pisah tengi te ladaki wan pen bej ro anai pi ginamla sobo wan pen bej namar ngide ban ngau thu syai ya ka bala syai ngimde ban perkat ya ka bamanta ngide ban perkat ya ka menrit mo ya ka bahadin kan ya ka bala syai la chisngi balingin khuslai ya ka bamanta ngi balangi sngi ngi bam gidi ilabyang hinre ngide ban perkat na banta ka lawei jong ki khun ki kti kata kadeka jing shisha te na kata kadaw ano IP perlok te sngau bhakyar na kini ki kam thok ki kam syukur te lada pikwa ban penduk jaj kini ki kam thok kam syukur lada don baterwa ai kam ai jam ya pi ki bahap pan siu pisa kata kabumut kiar na ki kamut tangkam ta ngilala pan penduk jaj ya kini ki kam thok kam syukur henry nga bat pi ngingit te ya ka jing thok jong ki breu ya ka jing syukur jong ki breu te nakata kadaw kan ba kini kinong thok kinong syukur ki purstet ngai i mata kimi shat kini kinong thok kinong syukur namar naka jinglet jong iwei lane ka wei ka breu ban i kandu yai ba pias hadin bala dep siu lailak saulak ban lagi bat jing tip nang tapat kini ki bala sangat langro ken sa let shat dengan kadaw bami kini ki kubor
shat tiga mun bakila bun gila jelai bah gini ki beru thok ki bersyukur di gini ki beru thok ki beru syukur ki don ketilang bat ki mender lor ba mender uwan le try kli uwan le ak bahe hang ni hapo ka jala ka jongi dang don sokum kini ki perlok ki perdok ki prasnam ki jongi badai ki khasi ki baya ak dalal bat kini ki mender ladangi long kumni ki shenrang khasi lanai de ki kenthai khasi shano kari berkajai benreu jongi kan poi hakajaka kabangi ngin yada kum ki shenrang ngakaran hang ne kum ki shenrang hakajaka kabangi ngin yada namanta kari berkajai benreu ya kata ka jingle wan thok wan syukur jongki khalajat lani ki mender milade ban pej ban khmi halor jong kata henry don pat ki bakwa ban sim kabu ya ki perdok ki persnam jongi ki balului ban le dalal ban kini ki mender ban penjenjar ban pen kredit ya ki perdok ki persnam ki jongi te kumju ya ki kenthei ru namar ba ki kenthei kadei kaying kasem kan mau ba kadei ka khendeu kasiap namar ngi hapo jelami khalia yaki jaka ngi tingi shabhoi te ngi ju ya ai ya ki jaka tang ye ki parakan thei ngi ki shenrang te ngim don jaka lada kabun kan no jakaru enre ngi ai be ya ki parakan thei tibat ki wei ki long ying ru ki long kumta tika mumut ba ngi ru ngi lada ngi le lok saka wei ka ying kabun ba ngi ru ngi yo dengim dan kam ban sim na ying tika long kumta te kan mau ba ka khendeu ka siap ka dei ka jongphi ki kan thei te kan mau ba sumar ba yela ka jong ka khendeu ka siap batto ya burom to da nyeu kor yo ban wan ka jing e ha ka jing im ka jongi nang ne shakmat te kumta ngi kum ka shenrang ngilong kinong yada na banta jongphi lani banyada na mata kari berkacai benreu te kamut ngilong kumta kan thei shenrang ro ngi de ban singa tho ngim de ban ailat ya kum gini ki mender ki khala jaj ki ban wan kejit ya kata kadut kengap kabadon hang ni hapo kajela ka jongi nemar babale kata kadut kengap piladi ketu ko caka pilaj ai tu ginong thok kino syukur adu lailak saulak marwei tiga mut ketu aladi kadut kengap em kila yo bandi dut bandi sha babang batiang ban le gi restoran gi barem dor mengapa no pi ginong le ai pisa ginong wat kam te hakajing thang makipat hakajing bang tide na takadaw na lor banang bang kidang kwa susu ban pen bang te nakaliang ka chunga ngamda keren bun ketin su tangkat ni kikitin tengin sa ikan 24 next video kuble jibon